Ngingai utrai udon ya ke ban kran hapadeng jongi ke ban long ya ka jingker ku kan long ka jing mentoy kan long ka jing kai kan long ka jing sneng na ka banta jongi we pi we bat kam tame kum ba khting ka jong utrai ko ong kan pen bedru ya ka jing em ka jongi ka jing melien ka jing long jongi baro kenang bangin long kan kita ki briu ki ba shem ngau bha hakmat ka jong ublei. Amen. Kadau bangi syakri ya ublay, baleng ya lumlang, ya kaban sengap biktin ka jong ublay, ban yo ya kata ka jingbam kenjaban sim, kaba utrai upon kre na kaban ta ka jongi, balong hi, ladi, baka ktin ka ong, ublay hi, ulong kay, kata ka ktin, tau ktin ulong ublay. Amen. Bangi ai ngo utrai, bangi pendon burom, ya ka jingdon ka jong utrai, bo kerkuingi hadu gini gisngi lang baka khtien ka jong ukan. Bat nga kwa ban sedang hakani ka por lang ba ka ba share lang bat pi ka we ka jingi thu khana. Kani ka jingi thu khana ngai le si don na pren jong pi ru pila ji sngowi kani ngi ju puli na du mendang khana haki storybooks haki ta ki kot jingi thu khana. Mo ki badon ru ba wan rai kita ki moral stories but moral lesson. Haka bakut jeng ka jing tu khana mo ju ai jing hikai jing sneng pat ya ki ba puli. Bala jah ka we ka por la don we usim bat uta u nong up jong u. Kadai haka por mentelang ka ba kriat ba. Tikini arngut ki yat. Tekat ba kina yat ka don ka jing ya kran ha padang jong kini arngut ba uta u nong up jong uta usim. Udang ongkum ni uta usim jong u ong Pitem nam hang ni ha partai ubreu ula ban le lut ke baro na ka banta ka pisah. Ban kamai pisah mu breu kloi ban le lut baro. Baruang ngangam menjur ba kata ka jingkran jong mi naman ngangam nget ba ndon nu breu ban le ban yeng hang ni ha ka ba khriat kan ni ba peja kan ni tang na ka banta ka pisah. Baru ni unong up uang nget yang asim ubreu ula ban le lut ke baro ban yo eka pisah lada don unu ubreu badon kam eka pisah hajing jong u kloi wat ban le ban yeng ha ta ka ka ba peja ka nu nuru pala da ka dai tha ka nu nuru teu niu sim uang to mau la shime kata ka challenge uang to ngan challenge me lada dei mame uba dei mo if you are right lani dei manga mo te manu banjok ki okam ta ki challenge nu sim ba utau nong ab jong u bat kum tau nu sim ula pha banek banwa ni ki breu manu ba kloi ban yeng baro shimit hakata ka bat kat u ba kloi mo bala ban ya sha kata ka jing dai tha jong ta hadu men step and I kusnam yu mon reward yu da ka pisah ka babun te kum ta na pedang kata ka snong la don we pat u breu u bat don kam ka pisah. Nama umdan pisau don kame ka pisah tu liam nu u kloi ban shem ya kata uong nga kloi ban le ban yeng hang ta ha mo baro shimiet ngan yeng utau siem ru la kloi uong to ngin ya pet mela ne mo baro shimiet ban yeng hang ta min ne man survive ne baro shimiet lani le si yo me yap no man step mo kat ban kut kamiet yo me yap no mar ka jing kriat tiu niu ru uong to ngan sa ya pet tiu niu siem pa uliam nu uong menum le ban yeng hang ta marwei Handai ngan dabu kita kinong up hirai me ban pet ba menum le thok menum le tu mo ban mi no nang tano re ban wala shai men step par ban ong bangala yeng hang ta ha baro shimiet tela doru kita kinong up hirai nong up miet ban pet ban khami mau niu briu unom mi nang tana un yeng be baro shimiet te kamiet kala good bat ka step kala one bat kala di por ba di niu briu menta ban le cha usim ban lej ban lumpat ya kata ka pisah ka jong u ka khusnam mo ka jong u tiu le tiu tau siem ru la kli na kita kinong am la kli wang uni ubriu ho tu long hok nem neu shu ko renga ti kita kinong am mi ru klong ngilai i kenrat ngilai i siem baru shimiet ni ru ngiklam thia ngi pet ngi am miet ba yu mo ban pet ba unum mi nang tana ban ngi i shisha wat kata ka jing kriat kata ru yeng be hang tau klem shim la khi klem mi na kata kana ko
But ki nong ap hang tapat ki ong wat habangi ngi pe yuni ngi la sok kriat pan ban bangi. Bai i ba ugyang hang ta ha ka badai tha kata. Ti usiam keli kini ki nong ap hira pa ong kum no me pat me yala ban ap hang ta mo habar ban ap hang ta siliang But ki ong ngi ding im la sha kata ka jing kriat ngi lem no ngi thang ding. Mo ngi thang ding. Handai ka kham jingai. Nang ta na kata ka wa ka kham jingai. But ki shuya pe na jingai te ubru bo yang hang ta ha Ti uniu sim ha mo yo sngo pa kini ki nong ap mien ba ki ya thang ding. Ti ula keli pa di uniu breu ong ba taya nga kumnu ka la ban long ba me melala ban yang baro shimiet hang ta ha ka badai tha kata hadu ba kini ki nong ap ki ong ba ngi pe ye ngi sok kriat ban mangi. Bat ki ha ban thang da ka ding ban saat ya la dia baro shimiet. Ti uniu ba rung hang ta ha ong kum niu sim. Ong ha ot ka kriat ka dai tha palan kala shisha nga ban yang hang ta nga so ban hakata ka jing kriat. Hanrei baro shimiet nga pej be ya kata gading ba kita armut kia saang ki pen saat ya la dia. But kata ka ai bore nga ban yang baro shimiet hakata ka ka ba peja ka ba kriat kata. But hang ta mar sunong kum tahi uniu siem wong kum no wong shim no kata ka pisa na ula syukur ingi ula thok ingi uni ula yo ka jing saat na kata gading. But klashum noi kata ka pisah jong kadang jong kata jing tu khana dengan aku apa sangai hang ni ba kani ka jing tu khana pa ka hikaya yu ni namar hadin jong kani pat ka don ka jing sneng bo sim uyo ka jing sneng mo hadin kata uni nong ap uong dei uni ubru bale thok dei mami bala ba kham shim la long hok ha la le be ka kam ka jong handai dei mami bala kani noi ka kusnam ka jong Namar ba kumnu la ban long se kata ka ding ka badan sha jingai ban pen sa uniu badan hang ni ha mo kata ka ban la ban long ba henrei hadin kata kan ni hadin ka jing ya keren jung tau nong ap ha ka ba khadu tau bri uyo hi kata ka pisah mo ba ulei pai no hanrei hang ni ka ba kongsan par ka i ka bangi ko ban ngau thu hang ni ka dei ba ka i ka ba pen la uniu bri ban yang hang ta ha wala da ka dei tha ka sam hadu ki shieng ki jong henrei Kaya ka pa panlong yu ba ay bori u ba pansaa yu kadai kata kading ka ba uyui sya te sya jingay wala da kamdan ha jan jong hanrei ha ba ubu kita ki khamat ki jong mo pai shani sya te pe ya kata ka jing kriat hanrei pe be ya kata ka ding ka bala ban pansaa bat kata ka ding kala panlong ya ban ay bori ban la ban sya kita ki jing dai tha kata ka Iyo jing senang ayu nang ni. Hang ni ngako abang ra bat pi ya ka ktien ka jong ublei ka bakum nu hajing jongi iwei pi iwei lada ki khmat ki jongi ki pej be sha utrai. Amen. Lada ki khmat ki jongi ki long be ha utrai. Wala da menta ngi yang hang ni ru ha perthai. Wala da ka long ka badai tha kanu wala da kalong ka basam hadu ki shieng ki jongi teng ka penlong yang ban kwa ban mino ru mo ban le kinu kam ka banginum yo shu pada kata ka reward ha ka bakut ban no shi teng lenti mo ban no ha pedeng mentang modun ma pi uniu bru la da no ha pedeng umi no nang tana ban ngam la sha shu kan ka jing dai tha kala sam hadu ki shieng jonga ngam la sha shu kan mino nang ni la da umi no kan jayu How tu unyo ay kata ka pisah ka ba uday hok ban yo. Unyo. Ano mi yo shu la do no Mud la da wi no ha shiteng. Ukam shim la yo ka reward. Hanrei namar bagi kman ki jong upan ka don be ha kata ka ding ka ai bor yu ban yai ne hadu ka ba good. Amen. Kapan kan mau mingi ka ktien ka jong ublei ka ba ong tang kita ki ba yai ne hadu ka ba good ken yo lan. Amen. Amen. But kani ka day ka ba ublay ukwa ingi bangi kum ki breu ki banget ki jong ai ba ka jingmut ka jongi ka focus ka jongi kan dan ba shanu kan dan ba sha Jisu. Amen. Kadai kata ba utrai umon yang ba pi yang ilang baro iwe pi iwe banginum ya sange no shiteng handai ngin yai ne hadu ka ba good namar ngitep habang iyay ne hado ka bakut utrai udone ka ban ai engi. Amen. Amen. Tingnan sa tabi utrai bo bu kanong nakabanta ka jongi. Joel lenong ka ba do khot ba ar popra.
Haga ni kas ngeng ako abane keren lang bat pi syapang kata ka jing itu pau haga jing ka jong u banget. Joel R popra haga ktien pareng ya kani ka jing itu pau laong ba kadeka vision. Ba kikun samla kinyo i ya ka kinyo i ya ka jing itu pau. But kabadon kam ha jing jongi iwe pi iwe bandon ka jing itu pau ha ka jing namar kini ki jing itu pau kilongkum kata kadeng kabab aibor uni ubreu ban yeng hadu kaba kut wala da ula sngo artatin ula sngo ki kuslai ula sngo kwa ban no shiteng hanrei uyai ne hadu kaba kut balai namar ba u yo i ka uyo i kataka ding but usngau thu balada don kataka ding kalaban pensaat yang kabalaban aibor ban yaine hadu kaba kun kumjuru lengbau ni unong yesu lupa ujowel uong bahagas ngi kaba khadu mau ublei ukran lengba jong bahagas ngi kaba khadu ublei ukular ba unthe no ya mensim ku jong halor kita ki kun ki jong ubaro kita ki pat baro nadu ki kena hadu ki temen hadu kita ki samla bat hang ni hapadeng kita ki kena hapadeng ki kun shenrang kun kentai hapadeng kita ki temen bat hapadeng kita ki samla pat ka ktien ko ong ba unle akum nu kini ki samla kin yo i ya ka jing itu pau mod bandon vision mod ayu bandon vision ka mod baki kmar ki jong pi kilong bet halor kataka thong bandan vision bandan jing ipau ha jing kamut bandan ni ai hakmat bat kakmat jong pi kam kan ran nakata mo kam chef chani chatai kam pe chani chatai ndai ka pe bet tang she ai ba pi kwa ban boy te kani gadi jing kli ha ka gm ka jong ngi kwa ban boy chanu hau tu ngi kemen bangi laya poi tang hang ni ha perthai ne ngi kwa ban kot palat bane kani ka perthai amen kanung ni kwa ban poi palat bani gani ka perthai beyond the earth kanung ni kwa ban poi dia kham tam ni gani ka perthai ikwa ni kwa ngi ni baro ni kwa ban tam mod ban noi gani ka perthai bat ban let sha ba utrai open kre na ka banta jongi bat gani ga dei ka ba utrai kwa bat hang ni gi bunsin haba perkhat mo kani ka jingi thu pau ka penlong pen kulmar bhai ki breu kamta me haga jinglong samla ngi shem la ju sha kren bha ya kani ka subject hapdeng ki samla manong baki samla kimdan ka jing itu pau haga jing mo kim tip ban le ayu kidon hang ni menta hande kim tip sha e bakin let ndala deb ka jing puli jong ki tip ban le ayu kila pendep dia la pendep ka jing puli baro la le ki training ro la deb ki saki training la kale ki certificate ru la yo lo baro ki badai pilala ban sedang hanrei kadon ke ka bakhang ya ki kim poi she ru bar ki babun bha ki samla ka bas ngosi baki ki ieno shiteng lenti ya ka jing ka jongki ban ong ba jing jonga kamlong kamdon jing mentoi ru namar ngam poi she ki babun bha na perengi kena samla ki khon samla ki pendon kam bhai ka ni ka khantien ban ong jing jonga kam poi she aji asngoi kata bat buna preng jongi rule se la judon ka por ha e bangi ru ngila ju sunum ya ka jing la jong ban onga nga shu sakut be kumni ngam poi she ru kamut ngimdan ka nugo jing ipaw ha ka jing ka jongi mut ngimdan ka we ka vision la ni ngimdan ka we ka target la ni ka purpose che e bangi kwa ban len handai ngi ai ngo pa di ublei jongi ubam e no yengi handai ubayai rengkat ban ngi bat uba beteningi da ka kti ka mon ka jong ka kam jongi ka di ban le amnu tang ban yai ne hold on mo ban bat scam ya jisu bat dei mo bat tep ban ya lampat yangi he ba pen kre bat lada ngi tep bangi ngi yai ne bat ngi long scam ngi bat scam you try jongi ngi tep ba ngi ngim dan kaman kuslai kalenti ka bakum ngi ngin ya namar ngi tep ngi don uta uban ya lampat ingi syakata ka jing ipaw ka jong amen kaktin ka jong blei ka ong naka proverb arpo khandai ka khot ka bakhat pra hangni la batai bakum nu
Kibriu ki bamdon ka jing ipaw ha ka jing em ka jongki. Jayu kita kibriu ki bamdon ka jing ipaw ha ka jing em ka jongki. Jayu kibriu bamdon jing ipaw ki jodno. Hang ni pe ka ktien ka ong, where there is no vision, the people perish. Balay kibriu ha kini kisngi, ki yai lang ba kataka jing kusrai ha ka jing em ka jongki ban ong ba kibabun kibaong ru kum ba ka jing em jonga la jot jing em jonga kibabun kiba yai lang ba na kata ka jing sngo ha ka jing em ban ong ba nga kham sham la le ka e ru ka ban pen sngo bha yo ublay kat ka ba nga le lut ki kam kiba pen sngo si yo ublay but don ru kibaong ba ka jing em jonga le ka la jot ti balay ka jing em ka jot balay ki brio ki ngop no hakataka kam jong ka perthai kataka auria jong ka perthai haka bam ka di haka auria haka ban le sngo bha banum perkhat na ka bantala shai lani banum perkhat de kalawe handai ban shule comment be haka ba menta balay pitap ki babun bha ngam kenno tang ki samla ki ba ngat haka ni menta ngi em hakata ka ya hakata ka perthai he banado ki khna ki badang red kila don lupa, kila sngo thu lupa, ya kaban, le sngo bahai kaban menta namar bakiru kila adaptif lupa ban ong namar kila juga sngo ya kata ban ong ba, hakawi ka sningin sa yap no te, syabingin yap ai wingin le kaman sya menta. Kiju ong kumta, namar hakawi ka sngi baro, namar lahikai mo hakawi ka sngi baro ngin sa yap. Dan wiru bre ban syong sa hang ni haperthai, hanrei baro kin sa yap. Dia syabangin kan poi kata ka sngi ban yap no ti balay nginum le kemen ya kan ka jing em ka bangi ngidon menta bat haka kerteng jong ka jing le kemen ki poi no haka jing jon ka bas ngosi ka kata jaka bakin le kemen shisha bo blay uong shisha ban le kemen mo kat bangi dang don hang ni pertai ngidon kam ban le kemen ban le bha Hanrei ki breu ko bas ngosi ki breu ki bam tepa de ka ktien ka jong oblay ba pli haka kerteng jong ka jingle kemen haka kerteng jong ka jingle sngoba pen ban ki ngam no haka jing pen jot te balay pat ki breu ki ngat haka jing jot no jong ka jing em balay namar ka ktien proverb apu khandai khat pra ko ong namar kimdan ka e ha jing em kimdan ka jing i pau kimdan jing i pau haka jing em ka jong ki haka Bible ngi ju pule yakini ki breu ki jong oblay ki bala yo ka jing ipaw haka jing em ka jongki bakum nu leng ba ka jing ipaw haka jing em ka jongki kawan ra ya ka jing maham haki pat ben reu ki ba bun mo ba oblay ulak keren hakini bat kini ki breu ki le ban keren sha ki breu pat sha ki pat lang ban ong kumni ong u try mo fin shem ba kita Isaiah, Ezekiel, Daniel, Habakuk, Obadiah. Kibalet ban ong kumni ongu try ublay ki pat. Kilay bay ban lay ban yatu kay ublay uong. Mut ublay upen ipaw hakini. Kibriu ki jong u ban lay ban maham shaki briu ba kumni ong u try ublay ki pat. Kamumut ublay ukwa bangingin ngap ya ke ka ba ublay udon na kabanta ka jongi. Banginum em hakata ban perkhat bala syai lani kalawai ka jonga kamdan kampoi shi ru em tenamar kampoi shi ru kalong ka baleno ai te swabangan penleno ai ngan le kemen shamanta bar haka jing le kemen ka basngau si penban kipoi haka jing jot namar bakimdan jing ipau ngaken mau perbangadang de kena pule pabadang le degree hakani ka subject education haka education ka bening kong du ka baki ki hikai haka education ka day aims of education ki kena ki badai na ka arts background ki basham education pentip yata ka aims of education ka aim lani ka purpose lani ka thong mo balai don kam ka jing puli ka jing tip jing start haka jing em balai but ka thong ka bu kani ka jing start lani ka jing tip lani ka jing puli ka aims bot haka nuga jing puli haka ka ba fifi puli lani fifi tip don kambe bandan ka we ka thong lani aim bandan ka aim dan purpose mot claim purpose claim aim himla ban poi she ru ngakan mau dang pastor dang shu keren mai kani
ba pi mut ban le jing len pi kiu kali pi shong bet ba lada kali driver mo pin le chanu ong kat sabalet yalam yang kat semua poi ngila belum ta Syaban kiu kali ngi haban teb lupa sya ngi dei ban let mdai pimla ban ong ban dala shong hapo kali pinsa decide pat pinsa rai hang ta ong an le chanu kum tu an le slam kra ne ngalai pibi ne ngalai light kor ne ngalai sha nongra ne em pimla mod syaba pin kiu kali pila haban teb lupa sya pipin let hang no pi kwa ban hiar mdai ban shong hapo kali ban ong na kali driver mo sya kong pin net yang yalah mapi kat sabali fi ngali bisata shani ana hautu nongnya tep lam chai mo uni lam chai tep dai namar kata ngakan maha aims of education ki ong ba kani ka aim of education kadai kani badan kam ba ha jing em jong ubriu ru bandan kani ka thong la ni ka purpose ha jing em ba ke ke ba pi le pen ha ban tep lupa balai ngale kani mut bandan ngala ban pendan kami kani ka kentin na ka khin ka jong blai ka baong bandan ka jing itu pau bandan vision ha jing em namar shubu menta pisngau tanat bha ban shat jing shat namar pisngau tanat ban shat jing shat pilet sha kamra shat bat pi shat jing shat ndala I umte ban le amno bam ngan ayenu ndan nong bam ru hang tamo pi shat inu pa mo lesi pi ashat te namar ba pisngau tanat bha ban shat am pisngau I ja ban shat ba pinang bha ban shat ru kabang bha ba pi shat ru bat namar pi pisngau tanat ban shat pi shat shi bon bha pi shat hani dala I jingta dala I kata ka bam pin pai shani stem dan beriu pin ayenu mo da ba pi shat ru pila dap lupa nam ta jong nong shat right kya ban te kum ju ro kalong utrai umman yangi bangin shu em ba kani ka jing em klam na tep shanungen poi right ngi haban tep dei namar kata ha ba pi shakri ru umdei ba pi tang ba pi shu snau tanat ban shakri shu shakri ba han re klam na tep sha iban poi te kumur wala dangi shakri ru ngi haban snau thu sha ngingin poi lengba ka jing shakri ka jongi hang ni ha perthai amen kadai kata ba u kwa enangi ladapin kan mau u Daniel uni u Daniel ula don ka jing ipau ha ka jing em ka jong u mo nadu ka por budang samla hadu bon poi karta hadu ba ula temen ru ublei udon bet ya kaban pen I re ha u bakan wan ra ka jing maham ha kita ki breu dei namar kata balai ngi doni kanika kitab u Daniel balai namar baka kitab u Daniel am haba pin pulie ya ka kitab u Daniel haba pin pulie bon senam ki breu haba ki pulie ka ya ka jing pen pau kim das ngau thu stau kata kalong ka ba bha ban ngau thu ka jing pen pau hanri ladangi lada pulie lupa ha ka kitab u Daniel am ngin ngau thu ngin sham hang ta ba ka ba tho ha kitab jing pen pau kadai ka ba u blai ladap pen pau ru ha u Daniel right baladau blai ladap pen pau ha u Daniel kumju nganget hanga bat hapi hangi lang baro ru u blai ladap ai lupa ka jing I pau bat ka kata ka jing I pau ngakan mau mensyadani we long keme ita I baju klan bahabani I pau bat don ka por bahang no idan am in phone but don't we use them baga phone jong pastor kalong very busy balai namar ba ini kong am in phone man ka stengkanta man ka shikanta iblahabi ban phone but haman ba I phone am iliam no I ke ba ijuk kran in phone ti pastor ong hello ti tai kong in ong pastor fidan shano ti ong shada ngadan in ong lada idon hayeng mo hadan hayeng na hapo kalin ong mi sabar ki pe yu banai pe along kumta pe pi klur pi yu banai kumta bet da mi ngi sabar ngi mi ye ngi ti dan ru kami dan banai dan klur ndai mi mo di pau ben mai bat teng ka penlong ngi ban artatien bat nga kelima ko wikas ngini ngo ngani kong iklan hajing ipau balai ngim shakri na ngi padeng kumno ngi parngim yo I habang ngi shakri ngi de man I mo balai ublei ule siliang balai ngi parngim yo I balai yo I tang ini kong bat teng ka pan kulmar bhai ka jing em ka jongi am teng ka pan long ruban pan ki ka jing jongi ban ong ba habang yo sngo gini ki brio ba ki ipau kumta ki kumta bat ngi long so normal life jongi ngimi ye bat ka penlong arta tian ingi ban ong ba ni nga ngampat sakri hok ne mga ba ngampat I mo balik nga ngampat I kum bayu I
ini ite. Bat kapenlong yang ngiru ban terang ban kuat ban yui. Kanu ni kuat ban yui. Hajing em jongi ban ipau. Angin ni baru ni kuat ban ipau haka jing em ka jongi. Hande nga kuat ban ai masem pi haka ni gasngi. Ba ublay la dapat ipau lupa hani. Bat fitep ka jing ipau. Kadai ka ketien ka jongu ublay. Amen. Ublay la dapat ipau lupa yangi habangi pelit ya ka ketien ka jong ublay. Namar ka wei pui ka ketien ka balas ho ha ka ni ka kitab kadai be ka ublay unsa le. Amen. Ublay la dapat ipau lupa hangi ya ka ba ublay unsa le bat hang no ngingen poi. Amen. Hau tu ngim kemen ba ublay la dapat ipau lupa yangi bun sin ya wa de ka badon hakmat. Kanungot ka laju jabat pi deng ka yet hang ni bat pi wat itu ka yet jonga kala julong teng pila si upen hang ni haskot bat pi du ngabu tu kulom ka julong teng pila klep tu ka jan hang ni pila klep hala bu bat pi wat tu ngabu tu ka jan jonga bun sing ka julong bat ni ba ka badon hang ni khmat jungi nyim yo ngile wat chani chate kan mau haka jingem ka jongi ru ublay la dab ai lupai ka jingi pau han rengi bat ngili khmier che benai mo che tu benai ngami che tu kolor ngami bangi thia ngi po kanu ngor jujia ba pipi thia ba pi kem step pi ong kumnum tangam pos niu ye ki bri ki wan mani thu mong pos niu ni pasoi pos niu kum ta ngi ba de hang ni ngi thia kum kan mau hina pos niu e ru shulong shu thia da men la kan de nom step kami ye ha po jing pos niu ru Mut kalong so normal. Kamlong so extraordinary mo kung bajulong ba kiway. Bateng kapan long ingi ban question ban kli la dia. Ngampat patlong ne ba hakmat jong blay. Blay empat syam ngau bahane ka jing em ka jong abang am yo pau ha jing em. Hande nga kwa ban am semi pi ha gani ka sngi ba blay la dob ai lupa hangi ya ka jing pau. Amen. La dob ai lupa kata. But kani ka jing pau kabawan lang ba kita ki beriu ki jong ublay hakini ki kitab haka Bible hi barok kawai ka bangingi pulie kin mau don kam banon kata ka ji ipau ban tip she kata ka bangingi de ban len kumbang wan ra bi ip ka nuksa jong ni ubriu bangai tu khana ip ke ka ba ai bori u ban yai ne hadu ka bakut ka de ba uyo i namar uyo i ba ka te ka ding kumju tu ai sa siang nan pen kan mau biang ngi iwe yang ngaru kumju ba ngatip ba ublay don ngatip ka beneng ka don. Amen. Kanungon ngai baka beneng ka don. Bat ublay upan kre nam ta jonga. Amen. Amen. Kumjuro Jose hang ne ka kran sapang kataka ktien ka jong ublay. Na Jose lenong ka basau dekot ka ba henreu. Bat kalong ka dekot ka ba jrong henrei nga kwa ban penkan mau pa de pi sa sien kani ka ktien Jose lenong ka basau dekot ba henreu. Ka kran sapang kita ki breu ki ba jotno again kumjuhi mo kijat no balai hang ni pat ko ong kumno bamdan ka jing ipau ne bamdan ka jing tip approval bar pukandai ko ong namar kimdan ka jing ipau ha Jose sau henre pat ko ong ya ki brio jonga ya ki patlang jonga la penjat namar bamdan ka jing tip te pat kata ka jing tip ngidon kam ban tip ya ke ha ka jing ka jongi ka bala ban pen yangi mo banyala mingi shtaka bam chikon habangi kren chapanga jingtem hajingem jong breu dan kam ha bandone ka jingtep lada kum banga ai biang nuk sai pi ngisuki hopo kali bat ngimtep ngene chno de no markata don kam bandon ka jingtep mo ka bening kong bingin don sha ka jingtep andangila don ka jingtep ngila don pat kata ka thong ha ka jingem lani kata destination ka bangi ong ha ktem pareng mo ko ong destination mo che ingin sa hiar ngila tep lupa Shwabangin poi hang tay ngiladep tip lupa. Amen. Te shwabangin poi siya ba ublay udang pengkre ngiladep tip lupa. Kanungot piladep tip. Siya ublay udang pengkre. Piladep tip lupa. Amen. Amen. Ngiladep tip lupa ublay siya yalam yangi. Te kemudian kam bandon ruya kajing tip. Haktin nong way ko ong knowledge, understanding, wisdom. Mod kajing tip. Kajing syampang, kajing start. Mut bandon yakini. Bandon ni kajing tip.
Bandan ni ka jing syampang. Bandan ni kata ka jing start. Tinggal kau banwan rai pi pat kita ki lain lagi kentien ke eka jing mot jangka. Mo bon sing syukran me pi latep. Aji osgo ngomta. Pitep na ngamtep. Jumlin ma don iwe ba jumlin ma dong ni fem tep. Aji osgo don ki ba ong mom ta. Daya khana don ni fem tep. Ban nga ong ni shisha ke ngamtep ya thu. Ya thu no fi ngamtep. Nang ta don pat ki baju ong mo la ya khana kin ong ni fem ngau thu. Ngim ngau thu. Ban nga ong ngam ngau thu cái ya thu shwa tengan sa ngau thu. But don ru ki bi ong ni jing biet kan ma pi te. Bale hoi mdan jing start ma pa ya thu te. Mpat tep pat champang dang duna jing start. Henry ka khting ka jong blai na ki saman puli as jakala batai la ong ba ubriu ba biet u ong dan blai. Ha arsien ha sam pin puli ka keren bet ba manu bari utau ba biet utau briu ba ba biet u ong halaga donut ba dan blai. Tingilong ki briu ki ba biet ni ki ba start ne. Henry pai kanungon ngi jong ni ngati jing biet te. Bagi ong mo ngi juong bun sing ngi ju penrai melodi ban ong ni ngati nga biet pi jing biet jong ngati pi. Henry ken mau ju ong kata ka kentien kat ba pi bidang tep badan u blai. Nama dei u breu u bam nget blai. U ba ong ba dei u ba biet. U breu ba biet dei uta u ba ong dan blai. Te Henry te mo thap ya la dia ban ong pilong bestat. Pilong bestat. Namar balai, tep badan belai. Amen? Sekau tenang man ong start ila dia. Andai hoi kakti ka jong belai na Jeremiah, kam sya ingi bangin sarong, ma? Nei ban sarong e ka jing start. Ai bo start unum sarong e ka jing start. Ai ba climb bor unum sarong e ka bor ka jong. Henry ubak sarong hakani ba utep badan u belai. Kabumut ai un sarong bau itu ya nu ya u blai bat ban itu u blai mot ba pitep badon u blai amen te hang tangi la ban shem ya ka jing sarong ban ong sarong namar ba ndai manga sarong manga start ndai nga sarong banga itu ya u blai amen bat kata gadika jing tep tingin pule khendiat chapang kanika jing tep pai ban ngana Deuteronomy le nong ka bak laipo ka khot ka bakat saw hang ni ru ka kren Sepangi ke bantep, mo, don kam hajing bantep ya ke habangi ong bangi sngo sarong bangi isu yu blai, kamot bangi tep badan u blai nginget ba udan u blai, bangi tep ru syai bangin let, hei ba utrai u blai upen kreengi, kamot bantep ya u blai, de bantep ya ke Deuteronomy life ho kat sao, bantep ya u blai de bantep ya ke ya ka Ketien, amen. Hitep nam tem nega ketien. Ngitep amen. Te kamu mot ngidon ya ka jingtep. Te ubriu ubastat ubadan ya ka jingtep, kamu udon ya ka udon ya ka ketien. Mot kita ki badan ya ka ketien, ki de ki briu ki ba don ru ya ka jingtep. Baladang ngidon ya ka jingtep nginum longkum kita ki briu ki ba jodno namar kim dan ka jing itu pau ha jing namar ngingi don ka jing itu pau namar bangi tip ya ka ktien ka jong oblay Henry hang ni ko ong Henry kata ka ktien ka don hey Deuteronomy life ho ka sao kata ka ktien don hey kata ka ktien ka don hajan amen hey ka don kata ka ktien hajan ken mau hajing pinum ngolong marwe lano ru namar pitep mano badan hajan jongi mano bari utau ktien ujisu amen mano bari ktien ujisu tekemo lada ublay udan hajan bangi balengin ngolong marway balengin ngoki kuslai halaga donut balengin syapting amen habangi te ba ublay udan hajan jongi but umdai tang ban kemen no ba ublay udan be hajan jonga Henry, hang ni pat ko ong shu ka ktien ka don ruhai haka shunter jongmi mut ka deiru bandan hai haka shunter jonga ti ai bakani ka shunter ka jongi kan pla be yanu
ya utau ketin ubadei jisu bat syusyuru umdai tambah pej ublei umdai tambah udan hajan jongi ublei umdai tambah udan lengba kan ika syuntur ka jongi ka bangingi pla handai ublei udan ruhai bat haka donut ka jongi amen ladangi don haka donut ka jongi uta ublei hau tu ngin long ki beri ki bas ngausi ki beri ki bamdan jingkerman no nginum long kumta ngin long me ki beri ki badon ya ka jingkerman haka jingem badai nomor kata habang ngidon ublei hajan jongi ngidon ublei hakata ka syuntur ka jongi ngidon ublei hapok ka donut ka jongi ka dukot pa ka kot ko angkum no bat ban men yo le ya ka Jacob wong anum ai ban syukor no epi da ka bantang suban long kinong sngow ya ka ktien namar ublei umoningi tang ban long kinong sngow andai ukwaingi umoningi bangin long ruki ai kinong le ya ka ktien amen tenginum hun hala dia tang ban syutep ya ka ktien handai ngin yai persang smart ong ka ktien ka jong blai am ban persang smart ya ka ban le ayu ban le ya kat ka bala tho ha ka ktien jong u blai ka juhi ka dei ka jing ai men sim yo Joshua man ong ba wano mai bakani ka kitab ka hukum kan jano naka syuntur ka jomi handai men sumar ban leru ya kat ka bala tho ha ka bat habangi leru ban sumaru ban le ban perkat ya ka seniasngi ban leru ya ka kumta utrai ukularu bakan long ayu haga jem ka jongi kan wan rayu kan wan ra ya ka jing man bha bat kumtangin roy amen ngi baro ngi kwa haga jing em gin man bha ngin roy amen ngi baro ngi kwa kata handai kata pat kebreu jong ka perthai ki perkat ladanga yo no ka jing start perthai ladanga 3 minute ngan yo handai em kat kum ka ktien ka jong blai ka dei ngi yo ai kata ka jing man bha ba ka jing roy ha ka jing em ka dei lengba ka ai lengba ka ba sumar ban le ru ya ka kat ka balat ho ha ka ktien ka jong blai kat ka balat ho ha ka ni ka kitab ka bari ka ktien ka jong blai syusyuru ka ni ka jing tep ka dei ka ai ka jing tep what is knowledge ka ai ka jing tep proverb lenong ka ba ningkong ka de khot ka ba nyo proverb ningkong nyo ko ong ba ka jing snang hi jong ka jing tep ka dei ka ai ka jing shap tieng ya u blai ka jing sedang hi jong ka jing tep teladangi don ka jing shap tieng ha ka jing em ka jongi ki brio ki ba shap tieng how to ki nut bantur perkhat ba phi ha perthai ru mo ka jing long doru lada phi tieng ke ai mo ki banga de kan thai tu anuk sa kan thai mo ngi tieng ba ki khna ki khnyang ki ai te ber yaru tieng te ladangi tieng model sheme nuksa ta ita ber rumo de I khnai ne I khnyang la kan thi la len ya la phet mod ngim nut ban tur ladangi don jing shep tieng ko mod ngim de nut ban le ban tur hau tu ngi le ban tur khnang ngin nut ban le ban tur khnang ladangi tieng nya le be ban phet ban kiar na kita ti kum ju runga kwa ban arm semi pi ha kan ga por habangi don ga jing shep tieng ya u blai habangi don ga jing shep tieng ya u blai how to ngin nut bantur ke ai ke basneo habang itep namar ngi shep ting yo blai am nginum nut ban le bantur hi dala de ting ya le be ban kan ria naka ban jingai ban phet na kita ki ai ke bang itep bakan wan ra ya ka jing ngausi la ni ka jing bitar ya u blai ya roi try ya ngo yo try ka ktien ka jong u ka balong shisha ka jing start ya kita ki ba yo ya ka bat kanika jing tep Anju ainuk sahang ni pi ka jingtep ka longkum ka maths lani science. Mo pila ban chu thau hi ke answer ha maths ba science. La ban chu thau hi. Badaong 1 plus 1 day 10. Lani 11. Ngila ban ongkum ta? Ngim la manam ta? Da tho pila start hi 1 plus 1 I 11 mut wrong big zero. Big jing ken. Nang taman ken yi wei ru. Mut namar hapa maths lani science la kran be chapangi facts ya mut ka badai bali ka dei bali bayong ka dei bayong pila ban clear mo te kum ta kalong ka jing tep mo ka dei ka fact mut ka ban tep ya ublai ba ublai u dei hi u blai la ban ya khle ya ka nu ki blai jong ka perthai ublai u dei hi u blai dan tang utahi batang ya u hi ngin syakri
Tiang ngimla ban ong ba, oh ublay te ude ublay ubasan unma hi sarayanga. Mo, ngimla ban ong komta. Ublay ude ublay, haba uong uisi ka pop mu uisi, unum laban, iet. Mo, bangin lek nang. Dah kabala tebru ngin lek nang. Kajing bishar kan long kabakam syarkaya kita ki bale nala tebru bam dei ban le ki lek nang hangta kajing bishar kajing bitar ka jong ublay ka long kam isyarkay. Proverb kandai si pauru ka keren ya kata, ya ka jingtip. Kumanga keren bat pi ka jingtip ka jing syampang bat ka jing start. Kini lai dan hai. Pekong ka jing syapting ya utrai ka long ka jing sedang jong ka jing start. Mod ngiyat ha ka jing start habangi sedang ban syapting ya blay. Amen. Kata ka di ka jing stang. Henry bat ka jingtip pat ya no. Bantip ya no. Bantip ya bakut longka jing syampang. Piyok baru lightly kentien jing tip jing syampang jing start. Kini baru lai kidan hang ni. Mud bantip hi ya utau bakut kata kadeka jing start kata kadeka jing syampang. Namar ladang ila don ni ka jing start kani ka jing syampang ila don kani ka jing tip. Syampang utrai ublay jungi ulong uba kut. Ngi da lele ngi nemnut bantur kembang orang IP ya ke kabangi syapting. Amen. Hoi menem di boong ba. Mo ladangi syapting ya ublay mut nginum nuot bantur sya ublay. Ni kata. Mo ya bis ngau tu ban bakla ban ong ba ban syapting ya utrai mut ladangi tiang ya kanu ya ke nginum nuot bantur hangta. Handai ban syapting ya ublay mdi boong bangim nuot bantur ha ublay. Handai nginum nuot ban pensngausi kan yu ban penbitar yu. Tia nginum le ikum kita ki kam. Namar balai ngi syapting ya ublay namar udan ya kataka jing bishar. Uban ai nong kat kum ka jing le ka jong bereu. Bat kani ka jing start ka jing tip bat ka jing syampang. Ka jing start mga ong ayapi mane 1 plus 1 is always 2. Pinum laban tho 3 na 4 na 11. Pinum laban tho kinu kiwe namar iwe bat iwe kan dei bet r. Mo 1 plus 1 kan no bet 2. Handai bandon padeka jing syampang. Mo benda ni ke jing syampang. Handai mentah pat ngan le syaka subject English. Mo syaka literature. Haka literature pat ada pi tho 1 plus 1 is 11 kin I very good. Kin I very good. Mo bat fis ngolung ngo balai. Namar hapa maths but science facts is a fact. Fim laban ya le kai bat ka. Mo ban shu ai kat bamon. Handai haka literature mod ka jing syampang. Mod ka syong haka jing syampang jong pi kat no. Lada pi yo i pi la ban yo i. Mo 1 plus 1 day 11. Namar balik PE kita ki artli ki number. PE iwe be iwe haba but lang kalong nam khatway. Long But kakting ka jong blay kalong ke ka ba ba ting ban ngau thu ban syampang. Dei namar katangi haban pet. Dei namar katangi haban pet ba ngin focus ba ya no. Haka bas dang ong ki khma jungi kin dei be hanu. Try blay. Amen. Dei bangi dei ban focus. Bali ngawan rai kani 1 plus 1. Akan mau laju hikai bahas pangkani 0 mau ni not zero bau ni not 0 haladi umdan value e ru umdan value e ru jong dor habada ong not piyo 0 hapo test si ong ayu yo peleng kamu mau umdan dor jong dor e ru Henry haba shubu wan no pat dan iwe iba kam shalak ngamong was start ba shalak ba iyo 00 mo 00 out of 100 bat ndalawan haying iliam no ito 1 na khamat 00 mo layo kan no 100 out of 100 mod pet artli 0 ladi artli unot haladi umdan dori eru dan value eru handai pinwan datang uwe nak khmat la long kan no chispa la long chispa ken mau ha ka jingem ka jong yiru wala dangi le dei kita ki not ngilong 0 ngis ngau iladi ha jingem ngilong ngim dan eru ngim dan dori eru ngam dan value ha jingem jonga Mamdan ba value ya ka GM ka jonga, mamdan ba ken ko ka GM ka jonga, mamdan menu balaban syam ban ngau thu enga. Handai ken mau lada fibu pat shwa ya ublay hakmat jong pi. Amen. Lada fibu shwa pat hakmat jong pi ya uni uwei ubadai blay. Dan ka nungut blay tang uwei. Amen.
แต่ละดาอุดนอุนี่pada khmat jong pi yang hang ni te pelen bat sakal pelen not handre uwan no par uni uble khmat jong pi la long kan no menta sipau la he am ka dor value la kiu menta pitan se iwe itari ong ni ngata jing em jangam dan dori iru em dan value yang tan pi ituru menta la long kan no chispa hitan yang seiwe wan ra oh piru pis ngobam dan mo jing em dan value re tan ite iwe ru la long kan no hajar tan seiwe halo sipau hajar tan seiwe petang iwe ru ke song dor na zero te hanre kat badang don menu hang ni khmat uwe amen kat badang don utau belai mo dang kiu kata ka value jong kita ki zero ada kanungun ha kani ka por fi fis ngau bang along zero Henry ngila ya leng bah ka jing em ha e bang ila ngau bang ide zero Henry la dang ikat ni ngidon ki zero kanu ka song dor ka jong ila da ublei udan hang ni khmat jongi la poi lagi billions and trillions kat ni ki zero ngidan te kamot kat ba ngi dang don ublei hajing em jongi kat ba u long ubaning kong hajing em jongi kador jongi kadang kiu mot ngilong valuable ngilong precious ngilong kiba kordo de namar kata ublei u khen kor yang abad yang hilang amen balai u khen kor yangi pita balai u khen kor yangi kane balai namar fide ki zero namar ngidei ki zero but utip ba u udei baning kong hagaji em ka jongi but u value yangi u khen kor yangi namar ba u yo i yeladi hagaji em ka jongi amen namar uyo i yeladi lada yo i yeladi am hagaji em ka jongi unum la ban khen kor yangi namar ngidei ki ka khtin ka jong blei ko ong breu deu ndei ru am kisam ko ong dei breu deu tang uplang uba menta umi la shai ula telur no layam no la stai no ublei udan eka jingtmu nam ta ka jongi mut udan eka plan dia udan eka plan bat ka ni ka plan ka jong ublei ka dei ban le amnu yangi dei ban pen sneu yangi handai ban pen bhai yangi namar udan ka jingmut jongka jingsuk mut habadan ka jingsuk dan nam ka jingbha habadan ka jingsuk kan dan ka jingbha kan dan me ka jingbha for I know the plans I have for you mut ublei uperkhat bai phang jongi bat uliam nu ha ka jing mo jong perkhat jongu u plan bet pej bahaya la diru ha ka jing em ka jong pi kanu sien ngi ju plan ngidan be am ha jabieng kadan be ka plan ka yaj bet hoi bon sing im la ban pen telun moy kata lani ban pen long shisha ban wan ra bakan urlong shisha kata ka jing temu ka jongi lani ka plan ka jongi handai kata ka plan te ka yaj bet am handai ngi de tang ki brio handai ublai hau to don ke ke bamla ha u dan kamu lada udan ni ka plan jong ka jingsuk for I know the plans I have for you this is the Lord's declaration pe hang nilil ko ong this is the Lord's declaration mut open bana ban declare mut declare te open bana ba kani ka plan ka jong u ka dinam ta kai plans for your welfare hak ting kasi ko ong jong ka jingsuk ka jing mut jongka jingsuk and we hang ni la dangi yo kani ke translation ko ong plans for your welfare haba ong welfare mo dayu banwan ra eka jingbha banra be eka jingbha de namar kata ki sarkar ki government and institutions ki organizations ki atre be banwan ra eka welfare of the people ki ju ong be kata baka thong hi ka plan hi jong kini ki organizations baro ki de be ke banwan ra yu wan ra eka jingbha ka jing roi man bha bat jing roi ha ka im lang ka sa lang hang ni ngi shem ba ngi pat ngi up kermen ha utau blai ba ngi shakri u bodan ya ka jing thmu ka plan ka ba bha na ka banta ka jongi om ya ka ban penjot tin kasi ko angom no om ya ka ban pen snail om ya ka ban pen snail onom perkat ha jing em banga ngayo betang ka jing snail ngam yo ka nu jing bha wat ong kum ta handrai ai ngo be u blai
ba what happen ki baro ru ublay udone ka ba bahana ka banta jonga ngan pai biang sya kata ka nuksa jong uni ubre ubajai sya ha kata ka ka barai tha wala da ulas ngau ula ngam hadu ki sieng kita mo mla sya shu hanrei haba ki khamar ki jong u ki pej be sya kata ka ding ngila ban ong ba wala da ngi yai leng ba ki jong kani ka perthai mo kadon ka jing arta tien kadon ka jing leng a ka jing pisah ka jing em kadon ka jing kuslai kadon ka jing bam sola ban nget ki ha ka jing em handai wat hakum kata ka situation hakum kata ka poru ngin le akom no ngin yai ne bet ha ka jing nget ha ka jing tep ban ngol thu ban tep ba ublei udang plan na ka banta jonga amen ka plan ne ka ban pen ba ome ka ban pen snail but come tam pe kani ka kantien ko ong to give you a future and a hope pe ha ka tin kasi ko ong kumno ban ay pi ya ka jinkerman ha ka ba kut ka jong pi ko ong kumta ban ay ka jinkerman ha ka ba kut ka jong pi handai hang ni ko ong ha kani ka translation English translation pat ko ong kumno ban ay yu yangi ban ay ngi ka lawe future ban ay ngi ka lawe bat kay ka jinkerman ka lawe bat ka jinkerman pe uni ubri ubayai ne hang ni u up kerman ni kay u up kerman bandang la yai ne hadu ka bakut hadu banda mis ngi la dang yai ne be hang ni ngatep ha ka bakut ngan yo nong na uni u sim amen ni rukum ju la dang yai ne be hadu ka bakut da kani ka jinkerman ba ha ka bakut jonga ublay udone ka ban ainong yanga amen hang tangin sngow thu ka ai bor paringi ban yai sha yakini ki ke bayat pat haka perthai banginum keran dia no na kata ka jinget ke jongi bangin yang scam ban yang ha kata ka ktien ke jong ublay bat ke dei ka jing start pat ka dei ka jing start pat ngai ki briu ki babun mangala shem ngai ki briu ki ba start si shaam ngim ong kita ki briu ba start haka jing pulih ban start tang haka jing pulih kam dei ka ba start kanungun pila experience kani pila yo kani ngai bahai kani hapo ki classes mo banga hikai ngaji bun sin hi ki class monitor let's say kin dei ki tu ikna ki ba start do ha class julong bi kum tam ki tu ba your first back kin dei ki monitor han rei pina shem ha pat ki tu ki balong leaders ba ki captains pat kindai manu ki baduna ga jing pule handai ki long ki beri ki start pan ban ong hi ba start mod ki start kum nu ban pentulun ne ka kam mo ki long wood long ki beri ki start ba let's say da pa pule ki mi 100 out of 100 handai ha ba pa trai ga nu kam padam ki start ba ki long ki beri ki ba start ngala shem don ki beri ki bam pajuli school handai ki kam start bani utu bala da pass PhD don ngala shem kum ta dai na markata mod bandan ka jing start dai bo ong ba dan ki beri kitep bhai ka khtien la ju shem kum kita kitep bhai ka khtien hang ta tho kum ta hang ta tho han dai kim iduna pa de ka jing start ki iduna ya ka jing start mod kim da long than ki ba shem phang ma kim long ki ba start na mar hang ni ban long ki ba start mod ayu ki beri ki ba start ki de kita ki ba kum ba ong Shiti u Jacob wadom long pi tang kinong snow ya ka ktien handai tu long kinong le ka ktien bat uta ubale mataya sa kana shpanta bayuta ubri on tharai uba start uba kumno uba ya ubri uba kumno nong ba start uta ubatay ka jing em ka jong u nani ubatay mo ka yeng ka jong u halor mau siang la ai kata ka parsi mo uta ubatay halor mau siang bat batay halor usiap te uni ubri uba start pa day manu uta uba snow bat uba le amen day na kata ko ong wat long tangki nang snow henday tolong kiba le roi kaktin ka jong oblay day hang tangin snow tu ki briu ki ba start ki la ban long ki ba start tang na marwa kitip ay kaktin henday kim ju le pa de ka kaktin te kamot kim day ki ba start na mar ubriu ba start de uta uba snow bat uba le ya kaktin ka jong oblay amen kadai kata banga syukwa ban ai mensemi pi ha kani kapor ka perthai ngi mentangi ya hai haba teng da ngap ka ilong ke bai shir kai ba ban ngap menta lara pin pe ki news le ki YouTube ki videos shapang kini ki AI ha kini ki singa yo sngo ba shapang kini ki AI mo menta
India ru la poi shuru sha ubenai ang yat kita ki baro ke bantep mo layo bahai kan mo ka jingtep kala roi palat ka jingtep bat kini gi breu pat haba Ecclesiastes kakti ke jumli ko ang haba roi ka jingtep ka roi ru ka jing sngo si nama ki latep palat am la sngo si ru dei nama kata gi breu nama ki latep palat ka cancer am latep palat tang la pang rendang malu malaru lati ni yo dio cancer throat cancer da suh puan dia orang ni yo ulcer mo yo kela cancer mo dami tang i persen orang ni la di tumor Mat balai nama latep palat karoi ka jings ngosi. Kumjuru kolong hakini kisngi kibriu am pina kali bah kamtam kibriu ki bala start pertai am ki don haka jings ngosi. Balai nama baki kila tep palat. Ki ong ba ka pertai stang katu kat ni ansan sha daki robots. Ki ong ba ansan sha not daki AI. Ki AI ka ba ong ka artificial intelligence. Kadai ka intelligence handai kadai ka ba kumno? Mdai original, kadai kumno artificial. Henry wat ki beriu ki tieng ki syap tieng. Ba ani jayu mo haka future haka lawai ka jongin jayu namar ba ka pertai in sensar mo kin peniyat kini ki machine kin peniyat kini ki AI ki artificial intelligence. Henry ngako aban ajing kerman ya pi ki bangai ha utrai. Ba ka pertai ka don ka ai ka up ya ka jing sensar jong u AI. Handai tu mengabat mapingi lang baro ngin up ya ka jing sensar jong u IA. Baik. Pertai ka syapting bansa sensar ki abru ya ka jing sensar jong u AI u artificial intelligence. Handai tu mangi ki banget ha utrai ba ki ba up kerman ha u terai ngin up ya ka jing sensar jong u IA namar u Jisu. Haka Old Testament la kerteng ayu I am. Amen. Kerteng you Jesus haka testament kabarem. La I la khot you way. I am. Haba Moses kuli wang la daki kili kini ki breu mo kin kili manu bapa. Way tau ublay kay kerteng jong ublay wang kumno. Wang ki ong ngalong ubanganga long. Ong I am. Amen. Amen. Ngina aja tapti you tahu I am ujongi hakani kapor. Ba kum ki breu jangka pertai ki ba syap tieng ba ki up ya kata jinsan sha jong AI handai ngi hakani gasngi dengan yai pet ka khmat ga jongi tang sho uta I am. Amen. Kumba Daniel ulayo ikani ka jing ipau ha ka jing ka jong leng ba ublay ula pen pau ha Daniel ba kei ka ban sa ja ha ka sngi ka ban wan tani ha ka sngi ka ba khadu mo kei ka ban ja la da fin puli ha ka kitab Daniel lenong ka ba nyo hang ta Daniel uyo e ka jing ipau kita ki Southly kita ki merat bo yoi. Hanrei hang ni ngasuka pen lengkot ikani haka bakado pat. Haka bakado Daniel haba uklam syampang ke kata ka jing ipau ka jong haba ukliu tau bayang hajan jong la pen i syampang yo Daniel ban ong ba uni udai bakado uban sensar ya ka pertai baro. Bat manu ban sensar ya kata ka pertai baro udai Jesus Christ. Amen. I am. Tinggi ban aingu haga ni kapor ikani ka khtin ka ba utrai aingi ka balong ka jingker ku ba ka jihikai na ka benta ka jongi ba what happening kata ka jing sngo bam la ni haga jing kinyu haga ta ka jing kriat han ingin pan bor na ublay un ai boringi bingin la ban yai ne hadu ka ba kut bingin ab ya kata ka jing sanshar ka jong ublay Jesus Christ kun blay bingin ab ya ka jing sanshar ka jong Gi Daniel lenong ka ba hinyo hadu ka kitab jing pen pau lenong ka ba khatway ru hang tu fin syam khat san kan kren be syapang kata jin san shar ka jong Jesus Christ ting le ban ai ngo yo tra ha ka ni ka por try ko pa yung wan kama ka jong me ban ai ngo e me a try ngi sngo e me a try Jesus kita ki jing ipau ka ba me pen pau ken try ka jem ka jongi ka ba long kata ka ktien ka jong me ken try bi e ja ba ngi don ken try ka jinkerman ha me ken ablay bi e ja ngi da ngai ken try Jesus ba ngi shanya ba ngi apkerman ha kata ka jing san shar ka jong me ken try bi e ja na ba ngi tip ken try what happening kita ki jingle ki ba bun ha ka jing em ka jongi ken try henry me long oblay ba yang hajan jongi ken try bi e ja me don ru ha
kapok ka donut ka jongi ban ngin plaru ken try meleng bagan ka shinter ka jongi ban ngin sumaru ken try ban lekat ka balat ho ha ka ktien ka jomi ken try ai boring ya try bi da ka bangin dang don ha ka ni ka kendo ken try chisu bangin yaine ken try ha ka ktien ka jomi bangin longru ki breu ken try ki baleru ka ktien ka jomi try ngina duai ba um sim khu jomi ken try ha bangi tip ken try ya uta u blei u bakhu u balong mami ken try u bakhu tu nget ken try yangiru mami me pen long khu ken try chisu kanang bangin la ken try banyo i kata ka buram ka jomi ken try ngi duai ngi pani kini baro ha tengu jisu blei jungi amen amen